Wan tang ban wan eh, ha ngi. La sngew, tang eh. Tang ba da pyrkhat imat. La don ka don imat ka jingshisha hangta. Namar la shu long ban pynkhana te shane. Hynrei la thied lut na Assam ki jingbam kiei kiei baroh. Kam don kata ka rukom pynïaid jong ka sorkar. Ha ka rukom kaba bniah, ha ka rukom kaba janai. Bad teng teng i ba ki wan ban pynjakhlia ïa kane ka ri ka jong ngi. Nangta ki wan ban leh ki kam kiba sait met ha kane ka ri ka jong ngi. Namar kam don ka rukom pyrkhat kaba bniah bad kaba shai na ka sorkar. Te te namar kata ko ki paidbah ba ïeit, ngi kwah ban ïathuh ïa phi ba ka ri ka dei ka ri kaba U Blei u la kyrkhu. Ngi la dei ban long kiba riewspah, peit ïa ki mar poh khyndew. Ngi don u dewïong, ngi don u mawshun, ngi don u shyiap, u maw. Hynrei kaei kaba jia ïa ka ri ka jong ngi? Tang da ka jingkhang suda. Khang tih dewïong, khang pom dieng, khang khat shyiap, khang tih maw, khang siat mrad, khang, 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 khang. Tang da ki jingkhang suda. Ngin ïa bam da kaei? Ngin ïa bam da kaei? Ngin ïa trei da kaei? Ngin ïa im da kaei? Ka rep ruh ka hiar. Kam ri jingri mynta la pynam ka jingri masi. O bun bha ki la ri masi khyndiat, ki la ri masi. Da mynta wan kane ka jingpang jong ka masi. Shu khlem tip khlem pat wad jingtip shu pyn-ai kot khubor beit ba kan ktah kata ka dih dud ka bam doh masi, hiar lut ka ïew dud mynta jong kito ki nongri masi bapli. Shano kin leit? Ka bam kaba rem. Ym don nongïarap. Ha jingshisha ka sorkar ka dei mynta ngi la phah ai jingthoh sha ka sorkar ba ka sorkar ka dei ban da tohkit ïa kita ki masi kiba pang bad ki bym pang. Ym lah ban shu ong ba baroh ki masi ha ka ri Khasi jong ngi ba pang. Don kaba ym long, lehse kaba pang sumar ïa ki. Ym dei ban shu pyntieng ïa u paidbah. Wei ba la ai kot khubor ba ki masi ka pang. Ym long ka hap ban husiar ka dih dud bun ba la tieng ban dih dud mynta. Khein kiba ri masi khyndiat mynta ka jinglut ka jong ki ka la shu long ka rukom treikam kaba leh tang dep. Kam don kano kano kaba leh bniah. Namar ngim don ïa kata ka sorkar kaba don ïa ka jingkitkhlieh. Ka dei kaei kaei baroh ka mih namar ngim ïoh ïa ka synshar ka khadar kaba bit kaba biang. Ngim ïoh ïa ka synshar ka khadar kaba don ka jingkitkhlieh na ka bynta u paidbah. Ka jaka phai mynta, treikam kontrak ruh mynta ym ïoh shuh. La trei hi u minister u MLA. Kam supply ruh kajuh. Leh kam hikai ruh tang ka tulop bym biang. Ïoh kam home guard, trei saw bnai saw bnai ka tulop ym ïoh. Kumno ngin kiew? Kumno ngin bit ngin biang? Dei namar kata ka daw da pang ruh hap leit ai ap bai dawai na u MLA. Da buh skul khun ruh hap leit ap bai skul na u MLA. Ki la buh ïa u paidbah ha ka kyrdan kaba jah burom. Ngi im ha ka jingim kaba jah burom. Tang i bai dawai ruh ngim don hap leit ïeng lain u MLA. Tang ka bai ko skul ruh ngim don hap ïeng lain u MLA. Ïa leit bam khana ruh hap leit pan u MLA. Tang ba leit bam picnic ruh leit sngewbha ruh hap. Ka dei ka jingim kaba jah burom. Dei namar kata ka daw ngi la seng ïa ka Voice of the People Party ban pynlait ïa ki paidbah ka jong ngi na kane ka jingim kaba jah burom. Ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot. Ban wanrah ïa ka lawei kaba shngaiñ. Balei mynta ngin hap ban leit pan bai dawai na u MLA? Shano ki jaka sumar kiba biang? Shano ki dispensary? Shano ki PHC? Shano ki CHC kiba biang kiban ai ka jingshakri ïa u paidbah? Ha ka jaka ban pynbiang dawai ha ki hospital, ha ka jaka ban pynbiang ki machine ha ki PHC, ki CHC, ym don, la pynsyrwa kai ïa ka pisa u paidbah. Thung chairman ïa u ba la rem election ruh. Thung co-chairman, thung consultant, siew ïa kine da ki lak ki lak tyngka shi bnai. Mutdur ma phi ki da buh kyrdan ïa uta u chairman. U don u chairman uba ïoh ïa kata ka kyrdan A plus. A plus ka mut u ïoh ïa ka jingmyntoi kum u chief minister. Don uba don ka kyrdan A, u ïoh ïa ka jingmyntoi kum u cabinet minister. Bad ka rem election, bad ka don nongpulit nongpahara, bad ka ïoh bai umphniang ei na ka sorkar. Wat ngi ba jop election ngim don tang uwei u pulit pahara, ngim kwah balei. Ym tieng lei ha ri la jong. Balei ym tieng? Haba ngi shakri, haba ngi shakri u paidbah da ka mynsiem kaba sngur. Ha por ba wan pan jingkyrshan u paidbah, ko paidbah, jied ïa nga, ko ïa tulun ïa rung lang, ko paidbah. ïeng shai, ïeng shai. Ka sor Shillong ka kham ïa kane. Da ong ïa kito ki pulit officer, balei kham ïa kane kane? Shuwa to pulit nongpynïaid kali. Duna pulit. Namar la bun pulit synran ïa kine ki MLA rem. Ki candidate rem. Dei namar kata ko ki paidbah, ka jingpynlut vote jong ka sorkar ka long kaba pat lem, palat lem. La pynkynmaw da i Bah Bright. Tang ba maramot ïa ka kamra jong u Deputy Chief Minister ka la kot ïa ka 86 lak. Namar ka dei 85 lak 90 hajar tam, te mo ka long hi 86 lak. Mutdur tang kawei ka kamra ba kin maramot ki pynlut 86 lak. Katba ki nonghikai bapli ka tulop kaba biang kim ïoh. Ki home guard bapli ka tulop kaba biang kim ïoh. Kat shaba phai tang da ka jingeh ki nongrep haba ka kyrwit ka mariang ka pynjot ka mariang. Phah wan sha block. Nala leit sha block. La buh jingkheiñ jingdiah ki officer. Kane 200 tyngka. 200 tyngka. Ki ai jingeh ki nongrep. Dang rem ka bai kali. Dang rem ka bai kali ba leit sha block. Shabat ka duh sngi. Kum kata ka jingai ruh ki nud ïa u paidbah. Namar balei? Ki i ba u paidbah u dei u paidbah uba sngewthuh. Na kata ka daw ki ong sa ïarap ïa u paidbah, ngi pynbieit beit. Namar u bieit beit ïa u paidbah. Te ngi kum ka party ngim kwah ban pynbieit, ngim kwah ban pynthame.